ke Rainbow of Sounds Music School kepada Nakshonong Maubri Riboy District kepada Perlong Sisin Citayo hak sisa janya Little Flower High Secondary School Maubri kedon punjait kirukom hikai hak liang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal kikena akibahan nyos nem senang kila banwan pentebit hakan eg music school bat om dan jinge nak bentai larang baru banwan pentebit hakan eg music school ki nong yalam raj jong raj am jong ke bakentup ya ki basan kentup de ya ki riurang ba nong yalam senong daka jingkersian jong ki lai teli ki sang balang ki bakentup ya ke sang MPUF Riboy District ha ke jingelam jong samla Jackson Sotun ubri presiden jong ke sang na Riboy District nang ta ke sang HYC ha ke jingelam jong samla Tony Shilla umri secretary ke sang na Riboy District bat ki nong yalam jong ke sang MPSO Riboy District ha ke jingelam jong kong M1 yang ibri presiden jong ke sang na ke women's wing kilahiar sia ke senong am jong Riboy District keberi ke wei nagi senong kepada haki benta kaput jong ke jela Meghalaya bat ke jela Assam kabalong halor ke jingnang roy jong kinong Bangladesh kibawansa buhai senong kibalawansa nadu usnem syajar kendai spa Henry Pulai kabalong dak jingyo jingbit naus im jong ka himai khairim kabaha kaban nengkong kidantang sau pho teli kilong ying bat mentah hadin nrupo snem kini kinong Bangladesh kibawansa buhai senong kilanang roy bat don mentah hadu sispa tam teli kilong ying bat alor jong kitei sa khatsan telipat kilong ying kibawan sa abian klem yo jingbit na kino gibor paniat lagi de na gibor senong lan na gibor raj lan na office jong im kahima khairim kabadi ka it kahima kabadi pet ye ketika jaka lan na gibor jong district council ha ketika jingle hiar jong ketika lai teli kisang balang si ketika senong pan bari lapelong shwaya ke jingelang ha senong amjong bantip ye ke jing sisa halor ketika jingwan sa buhai senong jong ketika briu kiblatip bagi de kinong Bangladesh Henry kinong ilam senong bat kinong ilam raj kila penpaw bakim don gejing tip setia halor ketika jing yo jing bit jong kita kinong Bangladesh kibasa mentala Henry posnem tam ha ketika caka na kene caka kita kinong ilam seng balang bat rengkat kinong ilam senong kila lecce ketika caka kebodon kita gibriu kiblat tip kum ke senong pan bari bat hang teru lapelong ya ke jing ilum jing tip na kitemen kisan kibalawansa nadu ketika snem syajar kendai spa Henry Pulai hapadeng jong ketika jing ekran wei urang ba briu bola no bahakarta ula sei bat peni ya kikot ki belai bor daus im jong kahima khairem bat ka bagi te ki briu ki julek ban pentemai ya ki kikot gisla man laus nem ong te urang ba la bakene hang ne kandiat bagi te ki briu ki wasong ha ketika senong pan bari kladon ru ya urang ba senong ha gisnem ki bakham mensyua Henry Hadin jong kejing persya na ki babon halor kejing long orang ba senong de ki briu ki bom de ki trai jaka la penduno ya ketika jing long orang ba senong bat kumbolong menta kim don syu ya urang ba senong ki nong ilam raj jong raj am jong rengkat bat ki rong ba kilong ba ki dawa naus im jong kahima khairem bat ki bor jong district council ba gini ki briu ki de ban hap hapo ke jing pe jing kmi jong ki kum ga senong rengkat bat ka raj namar lada aila de ki ban long la ka jong kini ki briu kin sele trai ya ke jaka kaputa kum ja ha ki pat ki jaka laru ban kedau hang ne ban lor jong kiti ki sau pho teli ki long ying ki bale jing pet naus im jong kahima khairem ban syong ban sa hak ti ki jaka ki ba menta ki la roi hadu sispa tam teli ki long ying ki don sa khatsan teli ki balwan sa abi an da ke jingwan buhai senong nengkong da ke barep ke baryang bar kiti khatsan teli ki long ying ki la persang ban sina da ke wi ke kenhun ka bladon ru ya unong ilam jong ki bat ba julet don bor na por sa por Shishu kita ikasan teli kilong yeng ki buan sa abian kim dei ki bakan thup ha ka te ka thup jong ki boyo bor kum ka jingpit naus im jong kahima khairem ya ka jingwan jongi mata kasngi kalong halor ka bang yo ka kubor ka ba ka dan ka jinget hung chairman hang ni hapo ka snong pan bari ka ba syong kini ki refugee menshua kum ban spen kan mau haus nem arhajar arthway hau benai Julai kala don ka jingat hung rang ba sinong bat ka jing ai sanot na kalian jong usim khairim te halor kani sultanat banong ba usim khairim bat na kalian jong district council kila shimkhia bat kila pen do no lani cancel ya kani ka jing ai sanot ya urang ba sinong ba kerteng u normal male te ka ba nguleng ngo pada hadin ka bangi khubor biang kalong ka ba kidon katu kani kilong yeng kumba khatsan long yeng Ibawan syong hang ni hapo kani kasinong panbari bakiong bakani dari refugee colony hiyo ke epic na po Assam. Te kani ngibo ke jingkeli hakmat ka hima hakmat jong ka district council bakum no ba kini ki brio ki yo epic. Te sakawai ru ngi kwa ka jing pensyai na kaliang jong ka hima bat ka district council ru bakin pensyai halor kani ka jing yo epic jong kini ki brio ibawan syong hakani kasinong panbari. Te kat kum ka jingi ka bangiwan menta kasngi
ngi ba kini ki khatsan longi yang kilayo ke epik na po Assam tika jingkiliru ngi bo siya kalyang jong ka Assam kaba hakanu kanong rem baki yo ya kani ke epik na po Assam namar ka jaka kadi hapo Meghalaya kaba ke epik jong ki pada kadi na po Assam te tangkat ni ngi ko akini jing pensai bakin pensai ha kani kimat hadin pangila ya wan poi kumne kana ka jaka kana ka snong ngilap ba kidon kiwai pat ki jai benreu kiba ngila pandong ba kim ki kila ban namdai ki nong snong jong ka ri India lane ki nong snong kiba la wanra da ki breu jong sarkar menshua ki snam kat nai spa andrupolai hoi te hadin ba ngilayo ban tokit ba te ngilalap ba saupau li ki ying ki longyeng lane ki family ki de ki balayo pata nausim ka hima khairim Henry ka basung lengo kalong ba hadin jong kita ki saupau li ki ying ngiyo jing tip ba ladang plus sisu lane ladang mi sisu ki wepat ki longyeng ki ba ngim tip kita ki mi na bat ki wana bat nangno ki layo pata lane ki ladon lane kimpat don ya ka pata bat ka basung lengo sisu ko balong ikong mane ba kini ki breu ki song kisa haka jaka haka Temri boy haka jela Meghalaya Henry ki yo pat ya ka epik naka jela Assam kaba penso ting yangi kum kiseng balang lane kum kinong snong jong ka Temri boy bat kamta mi kinong snong jong ni jaka kalong ba kum balong menta ka sarkar haka kala ka bar ka dongdon ka jingya keren ber ka sarkar Assam na ka benta ban penbek tikena ya pudusam ba tikena te ka ba ma kalong ba yo le se kenya kane ka sarkar Assam kan penan kam ling ba ki epik jong ki lese ka sarkar Assam kala sim kabul lane kala ban kulun ye ki jaka ki buta ki badai jong ka Riboy district lane ki badai jong ka jela Meghalaya ngim kwa ba ki jaka ki buta jongi ki badan keleng ka beri unyo trap lane keleng ka jela ka jongi ba kin sadang du lane ki sedang lut kat ba dang mi kisngi lengba ka jingdon jong kat to ka ne ki nong sim kabu ki ba mi syakmat lese ki ba kam yara de ba ki de kita kinong yata yata hima badai kinong yata lese ya ka snong kathau lane ya kanong ka lane kanong ka benta anai dei maki ki man sim ya kata ki ba sim ya kata ka lat lane bakin ya kata ka kabu bakin ayai ya kini jaka lailan saki wepat ki breu lane saki wepat ki barjala le singila banong kumta ngidawa naka hima ngidawa naka district council ba kide ban pensai hakabide bat ka jingyo pata ka jongki hakabide bat ka jingyo ka epic ka lane ka electoral roll jong kini ki khat santli ki longyeng hapo ka snong ka bade ta ka ju ka snong ka bade ka ju ka jaka ne ki yo pat ya ka epic na ka jela Assam te ngiwan hang ni da ka jing sokya ka mensem mat kunjuk ka jing solongo ba masang poy ka ne ka snong kat bangi yesong ka bangi bu ka jing kli na kini ki ka right ka bakin ki right jo amjong bangi yo ka jing tep ngilong ba kini ki nong song snong hang ni ki ba ai ki bon song no dus nem kat ndai span ru pulai ba ki yo kita ki pata jongki ki bagi pen ingi ba kata ka pata ka ba yo long baru sim khairim te ni nakalyang seng ni sokya jor edu kata ba hakano kar komba kini ki bro ki banabar ki bawan bonsa kimde ki bro ki ba ki riu jingiru tama ki de ki bro banabar jong kari ki bar kiwan hadu ki yo ya ka pata ba yo song besar sundan kimut kumno ki kwa ba ya kene ka jaka ba ki kwa ba kin sim sundan ya kene ka jaka jong ri kasih jungi kimut ban keni ya ka try jaka jong kasih te kaner ka song kaner ka bu ka wei ka jing mai ngi kasih ba abakum kane ka sedang sakar komba kiwan ki bro ki nabar ki sedang menyo ik epik na Assam pembalaban na i soisi ngi ki perlok ba kiyo ka voter ID na longban Assam tambah ka jaka ba kisa kalong ka jaka jong i kasih telong ke kane kalong bangimla ban pediang nakalyang kaseng ba kum kane ngi kwa ba persai kumalak ban sunalor ba ngi kwa ka persai na usim berkunjung dan si konsel ba kan persai ngi ba kum no kibro na barkin wansa haka sinong kari bru no trip ngi ba kinyo e kata ka pata ka ba kinyo bensong mensa sunan chene berkunjuru kibro bana Assam kinyo e kata ka epic kalong kajing longo ka bajur ngi ba kum no kat kum ka right jong amjong kimdan kata ka jintip ne kimdan kata ka jing don kata ka jingtep ba kini kita khar ki bon na bar ki won song won sa ang ni klem ka jingtep ko ki lese kane ka don ke silendet lumba ki kini babat ki ni silim khndo ki siap te ngimla ban ngimnom kan slam hang nem ta sin dei ka jing kwa jing kolom betang ko ka jing pensai na ka liang jong ka bisa konsel ne no sem ba kumno kan ja kum ne habakat karai jong ka don hang le ban pek khmi
Bakam tip ye kenjat lo. Ba kumno kiyo ya kata sunat kumno kiyo ya kata permission yoki bakin wan song wan sak ne. Klem ka jintik yoki. Te kan ner kolong ka bu jeng mai ni te tangka tai ngapa pun ai jing keren ba video pensai akum ka jingkili ka jungi hakan dengan takasin dengan jingi. Lor kani ka pata kiyo kumnoru kani ru ngimdan jingtip namar kani ka right ru kamdan jingtip halor kani ka jingyo pata jong kini gibre ki bosong hang ni namar ki wan hang ni kum kita ki refugee colony house nam siajar kandai span ru pulai hakanu ka dur ba hakanu kerkom ba kiyo kani ru ba kat ba kini yo kata ka pata hakani ka sinong kani ru ngidang kami ku jingpel syai nakal yang jongkara jongi na amjong de ngilapat ngilapasan pati rangmasinang sekretari sinong de hadu mendang ngila claim tip ere nadu gasnem khandespa rupulai de kilayo kapata na usim buat ki porbatung garang masinang thmai de ngin omdip de kilayo kargeman penyo kasanat ne ka permission na usim de hatu mendangin claim yo singtip naki na nakat sunai chungi de ngiru omlapan ai porken lagi de naga tustur ka chungi de kiru kil panle sur yangi de hatu menda ngiru omlapan ai